Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam takasni. Halor ka khardop jonga ki HADC kabala penyang da katna trade kadai kabarang shuple dang hagini ki khindiat sngi kaba penmi yodak jingkli bahatu kadai ka khardop ai jingbet ban penyang da ka executive committee ka voice of the people party VPP ne kumno. Karkum ka jingithu ki board district ka jing penyang ki khardop ha ka surok national highway kadai ka baha bandayo jingbet na ka Ministry of Road Transport and Highway MORTH ka sarkar pedeng. Kendiat sngi u Deputy Commissioner Abhilash Baranwal ulapenti kana ka jingdon ka khardop ki HADC ha dihar bad balakhang namar ka ki HADC kalaya lan banpan jingbet haba penyang ya kanu ka khardop khamtam ha ka surok national highway. Na kaliang UEM katna trade ka HADC uba Winston Tony Lingdo ula pensyai kane ka gate bakrong khajna ka dai jong katna trade ka HADC bat na kaliang ka office ru ka klemle kinu ki kambe an namar la IT kane ka kamru lingba ka work order. Ula pentip ba ki ba penyat ya kane ka gate jong ka council ru kila but thik kat kum ki kendon jong ka HADC. Haringkan ka jingbetha na ki officer ka district council. Habakran syikilat pathai kubor ula penpau syusyu uloong bana kaliang ke district council ken ab ya ke jingtho bagi yo nagi bor penyat district na nongpo barkan sajubab da kalenti ka batay. Hoi, kadai she's number. Ngidon ba ka value gidon namar ba kham ka value ting in trikam komnuhi but kani nadu bangiwan ka isi ka batma yang ni ngi pentikina ba kinu ki work order kin David she's number take imnum la ban I ask nem ne license nem so nem kan David she's number take the based on that ni ai ka work order kada don ka agreement kada don ka work order ka ni ai shiki party ki bayo kalau kerja list ni kadang kita work order kadai ka list kishim list ya katu ka gate she's number tentang no benar kado dengan baklang ada Prabu Hajar she's number katu Fili kumba PE hapo ki media reports kibala surface mo ngin da instruct yaki bakin dengdo ID nani bakin da don da ka receipt te kumba PE ka receipt ka don ni gitu ki bakrom tu ki da ai da ka receipt ya gitu ki non tribals marka ni ka dai ka checking nam ta ki non tribals mo ka tu gate ka dai na ka trade department ka dai checking nam ta ki non tribals tikin da issue hi da ka receipt kalong transparent everything kalong transparent di kumba PO ki reports bagi long illegal ndai kam dai bolong illegal kalau illegal kita ada ka receipt bat kinda peniyang hidu kaya ka kali dai baki obstruct ya hapo ka national highway kinda tan ka baile ni dengan ngai ki reporters bila alek tu sengi situ bila ya ka jaka ka blashna ko bla shai ba pon do mene ba kinda tan ki kali ko baile kim da obstruct ya kaya kayen juga kali kai tanpa de haka bakut hi ka sulong no omne ba ni up ya ka jingtho na ka district administration ke in sa act upon that ka jingtho na mangi hadu matangi pat yo kanu communication na kaliang jong ka district administration nanti na ko ri hoiru ba min ni le kum no ni shmat tin na kaliang gujungi kum ka isi tin ni up ya ka jingtho ba min sa pentip ye phi ki nong ka thai ko bor ke ka bangi de man le na ni shmat no abian na frai ba abian ye ka tu ngim la khat tender ngi khat ka application internal application hangni apo ka district office internal application internal kadang hangni ngi bu ki public notice hangni apo ka office ko jongi di katai ka dei ka bangi jule na baro sikat tu ka na ki isi ki baremru ngi jule e katai but ngi bu dai itahi i jing penyat bala penyat ka office ke ibu ada public notice hangni po office but nang ni syakmat ru ni hap up ya ka feedback la kala ade nama kidon ki gates ki blaiden hapo ka court case ru ngidang up ya ka judgment jo court ka ka baki betha ingi nang ni syakmat bangile ni kloi bangi ni trelang bat no ru abai dei bat ka district administration ru ni kloi ni trelang dei kum bla panchai ba po wal soklet min ka dei ba long lada ka district administration ka shem ba kini kilong illegal hakmat jongki kini man ai ringi de jing tho na bangi rungi yo ban trai lang ke nyem sim lawan hangni bangin pin khen ya no ai rei ka shudei be tang ba ya kwa bangin ya
bangin nyebut renti ya ke kepala judon hak district council borosh kat tu ban ngi kwa ban le ya kinu kinu ki kam habashit beshar ke Pion ka berding antara application. Din ba pion ba dan public notice. Ne. oi ka public notice ngi hang tai po ka signboard ka signboard hang tai ka notice board jong ka district council Kamu kam dan public domain. Kan dan public notice jong konsep. jong ka council Mana banyak ya ruang pak lah. boyo ini ba pendap lang ding do ila yo ke NOC ru shwabin penyeng ini ke giat ang thiru ila don ki kot kisla ki ila pha shangai yong ba ila yo ke NOC no snong ru ti naka NOC bi yo naka snong ila su lang bat ka work order ila ai ko copy siapo SP office sethi ila ai ko copy siapo DC sethi ndai ko mangalong ipin do menne ba naka liang jong DC sethi hadin bi la yo ya kata ka sethi na kini ki ba yo kini ko work order ru kim sim la juba panu kim sim la ong long ne em ban krong ni mlong ban krong ru ti ki bukli ha ba ki ayo ko work order ban pen trekam noi ka kam ti lai sedang noi ka kam sha sha ke dei tak nanda ka tu ka sngi khan ru terik margi plia khasan terik ba dei tak ka tu sngi khan ru terik bakin sawan ki district administration bagi sa kham ya tu ge Kali ka work order. kalan ba development di ba pol so kla pila panchai phin ru ne nakaliang ko jongaru kung iem men cha jong ka trade ba revenue kani ka giat ka ba sha khang ga dei ka jong ka trade di nakaliang ka jong iru nakaliang ka office ru nim sim na le kanu ka kam ka bolong bi ai ida ai itu i brio i bio itu ka kam ru ka work order but ha ka sngi ka ba i pli ha khatsan tarik i shwai kata ila yo ka NOC ka ba biang na ka snong ila ai ru ko copy hadin bengi ai ka work order i da ka tu ka ju ka work order ila xerox se tu ka work order ila ai ko copy show SP office na ni show officer in charge thi but ha ka ju ko por ya district commissioner thi DC thi Henry hadin ba kila dap ai ki tu ki kot kisla hamtam ha po ka office jong DC hang thi ki kham ong ki snap bet ti maki pade namar ba kila ayo ka work order la shi banai tam shwa ba kin pli ti ki sngo thu ba kim long shu ban pen slam ya kata ka jing krong ka jong ki ti kila lej ha khatsan terik bat kila akhrong bat ka ba khampla shu ka long ba khatsan terik nakaliang jong ki pulet ru ki escort ki ai security ban krong ya ka to giat ti pinda i kuma pila i ki media report ba pher ba ka jing krong jong ki ba yo ka work order ru ki kham krong kanu belong bi an kinda ai da ka receipt hi kat kum ko report bangar ngayu i kum i in charge ngai i ba ka receipt ka don ti kila abot thik ya ka kandon ka bangi na kaliang jong ka district council ngi la pha limba ki officer jong yang ni ti ka ba lungo kum ba ila panchai i ba pol soklet ndo mene ka lomba balai kim ai ngi da ka jing tho nga hadu manta ngadang ap ka jing tho na ka district administration nang thina po ri boy ti halor ka jing tho ka bakin sa ai tingin se juba ba kalenti ka badai ti tangi tahi khindiat ijing penchai khanang ba ki pai ba ki ba pet ikini ki khubor ki bami but nang ni shakhmat ru kin sumo thu ba nakaliang jong ka isi ka jongi bat kam nakaliang jong kini ki gates nakadei ka revenue na nakadei na ka trade ru bangim num le no ka kam ka babakla kani ka gate ka bangi aing te po om di haru kala don na du mishwa kala don ka list ka jonga but kino ki gate ki bom don ka list ngam ai ta ki gate namar ba kila don ki baka blawan ban chu ya keren bat nga ba ngila ban set ki gate sang tang em ki bom don ka list ngimla ban ai ni ai be tek kat kum ka kondon bat ke ai ka ba kila don ka list ka bala judan na do mishwa ki gate ya kita hai ki gate ngi ai ti kam don kunu ka bangi le bi ain la ni bangi le don bor na ka liang ngi ka district council na ni ka EC ka batmai ndrei ka deitang ka tai ka jing penchai ka bang kwa ma penchai na ka liang ka jonga ka du em jong ka tri Tuan ni mo ki boleh pun sekini ram juga parti joni jaga beri kecing kam ni jongka district administration ya ka jaga lum hanya joni dia po bihar ba district ini yang joni ni so ba ketua di kam joni ka TCDC tiga ika bangi ko mat pa pun ka pol ka long ba ni pa ko so khya ka beri ba tu ka jikang sen na tulang jongka bos misal jongka district barang ni pek makat kumki artikel sendiri ki ai jongka six schedule ka ai board ni ka discussion bangin lum ki khajana mo la kalong la ka trade la kalong la ki animals but ni de kami ka wangi ka seni issue lum bi ai ban ban no le ka de ka dan ai board ka six schedule tiga jumbo ya twa kadam tu ka dan ka jongka no rem tu ki ba
belum khajna tu kita kira ayo bor ni kalian kada sebut lah kalian jong iam jong revenue la air ka work order but itu ki kun ki balong tu ki dei ki ba ayo ini sina kalian jong snap lalu kata aru kambe bagi sulum ha bedum na bari le ni kala sna da ka ye makla dan tu sign board ka tho chan tu THDC but abang ye lumut ko ka khajna aru ni dei ni la air ka set no air ka set de kambe ka bangi shula don road lagi pau susi mana kalian tu board district I kumbaka kenyangi mo I kumbaka kenyangi ka di social bingilong tangkum kita ki NGO dan ini kita ki gunda ki kang ki busuyen busu dawa pisa kat la balap kan musyam dan lagi ke papang tu kalau pau sangi la le da kelenti ke baik kan tiga buku kalau besar dan ini sebelum apa tham kono ko ka jing tho tham ko kono kan notice bikin asyani mo ni dia khasan dai khasan khan riu la khang tinggi tempat ke semua ngok kan ada dei bakana kata ka bagi sebelum ka nanti ke bendai kum tak ka bor jong sorka ngiru di ka bor ka elected body ka semua sel leben ai de ke notice kan chingi mo ngidon kam kata ka jinge trailang de mangilong teki kuhun ke bangi su dawa pisa tinggi question ru ya ka bor secara ka river district ka ka barale pat di junum khajna bari anya thrai phi baro ki kini ki pra ki badap kadon ka junum khajna ne ki kali kis ya kum tata selo ka ja ki DC joka river district bakan ni karkom le ki bakalong kham ko kam judon na karkom jongi ki ja mi khasi mo mi ha bagidon ki ki bale bakla ki bal angin ai la ka jing tho ni dia ya kan ti ka badai ni dia kan mahmat I kum bakan ni karkom le jonga district bukan river I kum bakawan ra karkom sensar ti support thorte ni yang ni ka district le bakla ki ma dai bakal sangi ara ka jing tho mi khat ni penstu jadi kalau kamu kau ada kata kalau install ada kata ni ke buat kata sepasal ini sopia halo kene nak kan tak jeng syai kan kamu kipan bakin syai ki buat kata kali badai kata kata sepasal ka dia kita ke kerap dan ini PPE bahan lalu ini kisah kita ada kita ki nanti kalau kanya juga kata sepasal kalian kita kaji apa ko urusan kata sepasal itu ni kamu sebenarnya ada jeng ni itu sangat sangat la yalam ta ka selbi pi ka ba ka isi pa kami san ka ku kani te khan ba pi ne shai ba ki ba ki chai yang klan ni yam joga level in pa ta kan mai dok mo chu rap ya ka ga ba I tri ta ko ba ban kmi do ni ki illegal ki ba close to the national highways ko kra ka amdan ka ki to official manda am ta ga dan kata ko mo review biang ne ki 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 bara hatin sen glada ke kredi men dan dek mo ya di tolong ki ko ga di council kam shim option de isi barim ka respect ya kata ka di to da isi nong ki bala lekin ki pia pia bi ki check yes em da kadan kum kata ka ba fi om fi ni review ya kata why not ni long ba kloy ngin ya trailer ha ka ba ha ba shai bi ke no nang ni shakmat Bako. Aduh, tapi karena tadi kum gini kita kita bahas apa kan? oh ki kita ga tong trip nakaliang jung ka treat kat kum ka list bang ayo mga ngidon khat wai teli de ki ba operate ki don try tang kumbah nyau ne atli namar wat lang ayo ka list maknaru nga kham implement not ya baro khat wai teli ki list ke ngi da pha de ki jong ki staff ban let ka dang lo feasible ne em ngin bu ki get sam to ke halin ka jing ujor hadi ka jing od jong ki pat ba nong song snong jong ki amba ki don ki get ngim don kam shu ban bu tingi kham bu shu tina gini ki khat wai teli ki get lai teli ki get ngila pandu kani ki isi ko thamai mata ni kham bu shu ngin krom di ngin sai pet ye ki ni ki ba dang sa ki get su ka long feasible ne ban bu di ladang yo ka jing tho na ka sarkar ni tre lang bat ki ru ngim dan jing e te de ka shlong nom ta ko mga ong na du man nei phi ni wan hang ni bangin kran bangin tre ye ka kam ha bashit da bashai ta ka long ban bu ngin bu ta kam long ngin weng no Ba, shwai dong ni papi bo ya kita. ta ka ko mga ong fi man ne ka NOC ngila yo na ka shlong te limba ka to ka work order ngila ai ki ni ki shim ni ka lease ba kin ai da ka city ni te kumba ngala ong na du man ne ba hadin bangila da ai da ka city ya ka district administration ya ka office ka DC city kim shim la juba bi kim shim la ong long ni am long ban peniyang ka ni ka kiat ti ya ka ba man tangin ap ka jing tho Belum na city kita shwai bapin ai bapin ai ka wakar dan ai bapin mi ya kata lain internal notification nang dia. Pi nam kadang ketentuan pa hak ban pan jengit dengan Ministry of Road Transport. am itip ya kata tam pada ka sulong Lain yang kata. oh ngila le baro ya kita ki Nah, Ministry
ya kata ti ngapala pensyai kata ya ka pamantamo ndai gila abud ri kendon berkhot mal ko mo ngi pi men ne kani kam de ka giet ke botumai kani kala don nadu msywa kani ka giet ti ni habang ai ka les bakadon ngila ai be ya ka work order kat kum ka les kam don ka nu ka giet ke bangisna tamai na kani ka isi mo Kasi lo komuniti. Lada ka dun katakan na kam mystery nai. Kamu bukan di kerja yang makas te government. Kandi kamu namta ki tulget ki batma. Tendai kamu la omni yang tan kini ni renew baik tanya ka contract. Jom kita ki breu ki bangili se ka giet. Te kam don ka no ka batma. Lada ka don ka batma kamu definitely gende chata kamu. Maka da don do ka working plan. Tendai hadu menta. Kamu la ki meni kini ki giet ki exist te ambe tang hari buai dah haban la hamana ki district. Dan nakalang ka state government ka di ba akin kata ka kajing thok na ni ka notice te ma bang ping ada medal lek tang tang kam don ni la check record kam don mo kam don kan no record kemumot bang ni sembek bakin ni kikir kilong legal bang ni la bang pendiri kam yaki kemara pendiri kam daki isi ki bedem na do ki snam ke baladap kam sembek kan no ko bathma ten rei ka balang no ngai pimile balai balang masih planning it on the first day itself te ka khang no nga suspect bagan ka dingle jo ka tisip ka chan ko ri boy ka don ka ke ba wan na no ngim te ka ta ba ka tu attitude jo mesti sebalik khang ga ge lu klam ko no ko ting tho ule khang ge la phi ki pulik ki leban kam yo beri ki ra ba ka aras waran ni ge ke elected body te ka bala instruction ka constitution jo india lamba ka 6 schedule ni de kita ki NGO na ni kita ki kang nga bangin chubukin ni dale ta ka tiga bedai I kumbakan ni ka district administration ka tri i kumita ki second class jen na kita ki bri ki bam yak khaman te kat ka office do DC bhai ka badal ki staff ki babon badal ki department mo fair I can tak ka jing tho ni te I the question it is rang ni lele be I ngin khangi de la de mta kam ka district chen kan kan te nga ngasu I bakan ni ka jing le jo ka kalong insult ya ka district council kalong insult ya ka dorbar shnong ka dorbar shnong kal I no si bagin play ka mobot baka district administration kam boram kam khai wat ka basnon ke ai no si ban bu a basnon ke jokki ngasko bangan padam jore kan dia peding le the office di sini bhai chaki ko district indon ki get bukin kam chundan kan ko kam ko tan dai kansan kan ka pon kan seru ngisa te kam bhai kan ni namar ba ni la check ba kam don kan ko ta ka jing tha ba kum kata kam bolong pi kan ka ministry ten lai ingek bagi ni ki bagi degi eseng ki ba don aslam ki bagi dule na ka por ki bala mande du da ka sik schedule ya ki disebut bakin kala ki video bakin post tax haluk tu ki trak ki nang ba kali ka jilum khana ju ka be bagi lom na kam ta ju kali ni na ka fan na ka revenue jo ka district council mengisi tulop igin tai bangin penyai ki babun ki ka close ka fra ka sik schedule kala ong ba ki district council ki la ban collect tax ki ba impose ya ki khajana khnang ba kan le babun ki kam jo ka district council kan thok du ki babun ki kam na kam ta ka inang salang ka protection ki thau ingin ngo ba na kale jo DC ru bhai ule ko lang insult but sai sing ang biang kari kajing le ka klamakor kajing le ka bam judon handi kari kasi kajungi kari kajing le tang shati share thwa ba ken beri wa ka da pasna Mana kalian